Alleluia, Alleluia, Jesu Christus lamipat, ula job ya kajing ya ukun lang rot Paskah, Kristan ya ro ai ngujing knya, u Kristus kun lang rot lui. Kajing pulia nagi kam jiki apostol, kal nong bakhat way, kadkot kabaningkong hadu bakhat pra. Ki apostol bagi para banged ki bah Judea kilo isngeu bagi gentle ru kilo padiang ya kaktien ublay. Henry habau Petrus lalait sa Jerusalem. Kito ki bah Krisyan ya kajing ot share kila kem daw ya u ki ong balay pilait syak kabaklem ot share bat pia bam bat ki. Komtau Petrus ula batay heki nadong syadong ya kata kabelaja nadu basdang. Ngaladon ha kanong ba Jopa bat ngadang duai bat ha ka jinglong rengai ngalui iye ka jingyo i pau bawan hiar ka air ka ai ka ba i gum ka jan reben ka bahe balapen hiar ye ka na beneng na gitudu bero sauteli bat kalahiar hanga abang ngalapet benia eka ngalui i kimrat sau kejan bat kimrat klau ki ganja bapar bat kisim jong ka sun nang chang leo sngawi kasur ka baong hanga yeng jod ko Petrus to penyap bat jobam Henry ngalaong dalelei ruem ko try na ba ki jingbam jaklia ni gibam khoi kampat jurong ha sentur jonga Henry kata kasur lakren biang na beneng ya kata ka bau blei ulapen khoi phimdei banyo ka bom khoi kani kala jam laisien bat nang cha la ring biang ya ka barok away siya beneng. Ha katahi ka kliap mat, laingut kirang ba, ya ki balapha siya nga na kaisar ya kilapoy ha kayeng bangisa, tumensium loong ya nga banlej bat ki, klem da penyepher. Kini Henry ungut ki para banged ru, ilalit rengkat bat nga, bat ngilayalit baro siya yeng jong tau beriu, uneo le thu angi kumno yo angel bayeng, hayeng jung u bat ubaong hau topha beriu sa Jopa bat wan yalam yu Simon yaw balakot Petrus un penbena pi ya kubor da ka ba en supply em ya pi ma pi bat kayeng kasem jung pi baro kawai bat haba ngalas dang ban kren umen sim bako ilawan hiar halor jung pi jongki hakaju urkom kabawlawan halor jongki menshuwa nang cha ngalakan mawi ka ketien jong utrai kumno ba ulaong Yohanes ulapan baptis da ka Henry en sepen baptis se pi daw mensim bakun telada ublay ulai ka ju ka jing ai haki kumba ulai hangi habangi langit how try Jesus Christ tengada yu aiken ban khang ya ublay anda kilo isngawi kani kila du niya bat kila yero ya ublay da ka baong te haki gentle ru ublay ulai ya kalat ban kala jingmut sya ka jingim kaktien jang utrai kasam ka basaw puar ka mensim jonga kasliang emi kublay baim kum kaskay ka batrang ya ka wadud batuj kumta ka mensim jonga katrang yami kublay jonga ka mensim jonga kasliang ublay baim lano ngan yo rong bat ngan pau hakmat kakmat ublay kamensim jonga kasliang emi kublay baim a topha ega jing shai ba jing shisha jong me kin ten nga kin yalame nga shawlum bakhu jong me saka chaka hakaba me shong kamensim jonga kasliang emi kublay baim ti kom tangan le chakaduan ublay shawblay jing subha ba jing kemen jonga yami ngan aingu hakadui tara kublay jonga kamensim jonga kasliang yami kublay baim kajing puli na gospel bakut kat ko Yohanes kalenong ba shipho kadukhat ka baningkong haru ba shipho Jisu laong shisha nga ong hapi utaw bomrong
hapo kasem lang brot na jingkhang hanreu bakiu na kawai pat kalenti utau briu long nong tu pat unong luti briu barung na jingkhang ulong nong syarai jengkilang brot unong ab jingkhang upli u kilang brot kisngap ikasur jeng u bat ukhot yala kilang brot da kakarteng bat u yalam ki shabar endau yalam baro shabar yala ki jong uyaj khmat jongki pat kilang brot ki buat u namar kisu tho ikasur jong u yaw mander kinambut henry kin phet yap phet im penban na u namar kim su tho ikasur jong ki mander Jisu la pendon kam haki yakani ka power Henry kim su tho yakata ka baula kren haki kumtau Jisu la ong biang haki shisha nga ong hapi along ka jingkhang jong ka sam lang bron baro ki balawan haswa jonga kilong kinong tu bat kinong lute Henry kilang bron kim sha skor ki ngalong ka jingkhang jar bawan rung danga un lai em unwan rung bat un mi shabar bat un yo bam na ki deu lang ni unong tu uwan tang bantu ban peniam bat ban pendu ngalawan bakin dup yo jing im bat kin yo karhaya ka gospel jong utrai